Kyrwoh Hills Autonomous District Council KHADC kan Penteri Kamno Mardor ke ain thymmai kabalatip kum Kyrwoh Hills Autonomous District Establishment, Management and Control of Markets Second Amendment Regulation Act Arjar Arfuai ia kabala mencur daulat ke jela manaka arpun naitung arjar fly kat kum ke jing mencur ke yang dawar thawan ke council hak artarik ulber arjar Arfuai kani ka ain thymmai ke de ke jing pen bahabiang Kyrwoh Hills District Establishment, Management and Control of Markets Regulation kakandai spanya fundai kum ke Principal Regulation bala dependable ka Gazette of Meghalaya Extraordinary hak pratrik nailar arjar fly ke Congress Mary Kharpuri Executive Member beri pej ke market ke council haba pentip pajba ke ni lengba gilat pathai kubur khanyau trek nailar arjar fly kala ong bakadai ke basngokmen ba lengba kani ka an kanlong ka chingirap ke nongrap kamtam ha ke chingsha out kilo ba kani ka an kamdai tangi ke marrep henrei ha ka deiru bar kichingri jingdom Nakaliang ke jong ka department bat ngakum ka IM in charge jong ka market nga dap da ke jing kemen namar ba kani ka amendment act abong no amendment act kam de shu ka bil kalong ka bakong san ba ka banyarap na benta ki nongrep kumba phi la ui na kapor sa kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habayade bat ki marrep ki jongki haka jingsha khnyot ben ya kador haka jingsha khnyot ben khamtam e kine kani ka jingot kilo te kani ka act kani rap shishai kinong rap haba yade mo hayo hat haba yade yathet ya ki marrep ringkat bat ya ki jingri jingdo kamde tang ki marrep kani ka act ka kren ru ya ki jingri te kani ka long ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru ka long ba man kiyo haman kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide banbu kerpang ya kani ka farmers consumer market area na benta ka jingya de ya thet ya ki marrep bat ya kini ki jingri ki livestock be ki mo dia kani rap shibon ba but haman ki yoru kindon kini ki sub committee bagi khot kata marketing solicitation committee ka managing ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khot ru kindai ki nong die mut ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadien bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee kalaong bakani ka an kani rap kinong rep halo ka dor kamur balakran shai ba council the executive committee kila ban bu dor lani ka minimum spot price ka chingpet benya ban numdan ka chingle thok igi marrep bat chingriru kin habyo external lengba ka tnat veterinary sakawe dia ka banyarap ya kinong rep kani ka amendment act ka de halor ka dor baha kani ka act kala kren shai ba ka district council ka executive committee kala ban bu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibon ya kinong rep habide bat kini ki jhor ki chap kinu ki mo ki mar ka ki wanra hayoro kani ka committee ka don ka bor ka bakan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market the kumi ki jingri kini ki livestock ro ka don ka bor ka bakan check ba kide bandon ka certificate ka bala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingrup ki banwanra hayo ki long ki bit ki balong babit ba ki pat ba kin consume te namar ba kadon ka bor ka baka kan khang sandon ru bat kinum la bandiro halo ka ching at kilo ka congress kalong balangba kani ka anhi kan omdan shu bat kandan ka ching peñor committee bagi bar jala kinum la ban khaïi claim trading license ban weng ka ching bomis tho chingmot bat ban perkheng khaïi benami haba PUE ba ha kini ki khindiat banai balade kadon ka jiki win habe de bat ka at kilo te hangni ru ngila ibaso habe de bat ka at kilo ba ka at kilo
kan num dan shu ti kani ka ai kala kren shai ban num la shu ban ot kilo hayo ru kan don kani ka bakin ban khmi ban pet habe dei bat kini ki non tribals ru mo ki non tribals ru kinum la ban khaïi claim ka trading license but kani ka committee kan khmi kan pet lu di kita ke bro khal but ka wei ru la da ka don ka jing ya pher jing mut hapdeng ki nong rep bat ki nong khaïi ru kani ka sub committee kala ban penbet ya kita ki jing e mo but kala ru ban de lakam ya ki babon ba ki nong rep ki amat ke jing ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habe de bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor ya kani ka khaïi benami ti ban penduna ban pendu sendon ya kani ka khaïi benami kani ka sub committee kade bandon ka register ka babiang but hakata ka register kan hab ban budien bat ban record ya ki try dukan bat ye ki nong shangwai brokhan bat ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasnem ba ngiru nginang ni ngin budien bat ngin pet na marbale ba kani ka khaïi benami kala jele shaba palan ti kita ki ba kani ka sub committee kadon kabor ka executive member kala ong ba kidukan khalai ba kidukan kiat kinapan NOC na council kala ong ba bakongsan kalong balang ba kani ka an kajing per kami drug ru lakhang persya bani khaïi bala dalap ka council kan le dag bateng nang ni shakmat ru kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan sha ka NOC na ka executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon lupa ti mot kinchuan ban regularize ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC jongki but kawai ka bakongsan ka bangi yui hakini kisngi bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs ti bat ye drugs ru hakani ka amendment act lakhang persya but anum sha ban di drugs ban khaïi drugs ne hado yo ganja ru hakino kino ki yo ki han bala dalam ba don ba pen khen ko mi kitaro kala don ka penalty ka ban penalize ru yo no ba pen khen hado shpo hajar ka kala kran shai ba de hado shpo hajar te om tang kataru kani ka amendment act kala don yaki kala bo lupa ba kinu ba pen khen yaki kendon jong kani ka act thi ba hado yaka management kani market management committee ru lada ki pen khen te kani ka sub committee kan ai ka jing ujor shaka executive committee but nakaliang ka jongi ngin sale ka badon kam at kumno ban penalize but ban pentre kam ya kani ka act nang ni shakmat ka congress klapan pau ka jing ai khublei ka executive committee barem ha ka jingelam ba titos tarwel khan ka executive committee bamanta bat kiwi pat ki bedan banta nadu sarkar jala ulat ga jala na banta ka jing orlong kani ka an ai khublei karpang ye ka isi ka barim hapo ka jingelam ka jong ba titos but rukum jo ya legal advisor jongi ba Robert Khajarin ibladon benta kaban penbit penbiang abede bakani ka bil tengai khublei kerpang ro ya ki officers jong ka department jong ka market te kumjuru ngai khublei ya ka committee ka bangila constitute habede bat kani ka amendment bill yaki members baro khoi ngai khublei kerpang yaki VPW nganam la banjer kerteng VPW tengai khublei kerpang ro ya ka isi ka bamenta hapo ka jingalam ka jong iba penyat sing sem but kumjuru ai khublei ya ka DCA department hapo ka jingalam ka jingpet ka jong i deputy chief minister Badan Buram jongi isa president tumsong ya ki officers jong ka DCA department rokope kumjuru ya ka law department but ki officers jong ka but khadu khadwai ngai khublei karpang ya ulat ka jala ka
kejongi ubala ai ke jing menjur ya kani ka Amendment Act kejongi